But I can get John Mead nga I could play if you borok kerteng ka jong Jesus Christ. But nanget mapi ba kayo nga sa mo jong fila na plan ka ba bakya ba nga welcome bifi. Siya kani ka channel ka jong ka Christ Centered Reform Ministry. Aba kani ka John Mead ang Christ Jofi na ka ba like ka shiti upol si kinong Galatia ka ba ako sa ide i kubori ba lingkot bahado kata ban pen su thu yang ni namar ngi puli bun sien ni ka khat rei game chim phang ma tenga ye ka jingmot ka jongka bat nga kwa ban pen su thu ifi kwa ban ya sam lam bat pi na ga ni ka khat ka bong kum ne ka de lai ru sa but kum ta ka hukum kalong ka noi kai jongi banyalam yangi sha u kres so thu ang ta ka bening kong niu pol kren ia ka function ka kamram jong ka hukum kai kamram ka jong ka kanohi kai bele kamno banyalam yang iseno sha u kres Galatia lai ka khot ka baar pusa bad hang niu pol ong ka hukum ka long kum kanohi kai bad ha ka Greek ka jingmot jong ani kentien tutor nong hikai ani guardian ka kren ya u shakri uba supervise lani uba pet ngor ong no kentien kasi ya ukna ban hikai ban yalam ban beten lenti ya ka jinglong bat ka jingim ka jingu ta ndau poi kata ka karta kabalabian ti kakaway kaliang kahukum kalongkum ka kum kanoy kay ban discipline kamot ban discipline yu kanang ba da kadang kabam itanat ane kabam ko ngo kabam bay aka jing em jungu ba unan kay usempat open bay ba kumta kanang ba ke barok kilong ki bay na aka jing to kana ngade unoy kay la di menshwa bada ba kikna askol kim ko ngo yo no hikai nga haban teng haban sempat yiki haban sneng yiki haban baik yiki kenang bangan penting na ba kadon kata ka misconduct na kinoy na kini kina askol ba kadon dan ro kai ban ensure penting na ba kadon kai ka jing ko ngo na kaliang ka jongki so hakaju ko kom ka lo ka long kom kata ka kamram nga ka long kom no ban hikai yang ban sneng yang ban penbet yangi ban peni yangi ya kita ki bangin sepet hang ni ki belong kam na ka banta jongi ti bom tau po long kam no ba ka hukum katerekam kum kano hekai katerekam kum kano hekai panyalam yangi sha u Jesus Christ ka he ka jing tmu jo ka hukum ko manga jukan berapa ka jing tmu jo ka hukum la ai knang syangi ban pen yangi ban pen yangi hindi ko mong naka-function jo kalong ban disciplined yangi ban krea yangi na kabanta uji sa Christ mo to discipline us and to prepare us for Christ. Hakada ko kam ka discipline yangi hakada ko ka prepare yangi hakada bat uniw Christ. Kaya mafinabas hutu kalong nakaktinga jong oblay tapin puli ba kani ka hukum kapan yangi ya kata ka holy standard ka jong be ka standard ka bakut ka jong be so tu kata holy standard ka jong be bahaya ka juguro kam kay thu yang ibang ilang fall short na kata ka standard ka perfect standard ka jong be haga room gal nong balai pila pun puli kata fall short bola senang fall short nginam la asu ban yekot bagati ka holiness ka jong be bagati ka perfect standard ka boble set na ka benta jongi Badai na kataw kaya tu ingi bangilong enable bangin meet ikata ka standard daga bor ka jongihi bagum ta pinapuli ka room la banyaw kay tu ingi ba kani ka hukum em kapen ka jing jelio jong ki pop ke jongi hadu katno ngilong ki ba bamman hadu katno ka pop kala bam kruin yangi but daga ba ko ngu ka nginam la banyo ya kata kahok kapan pengkesan nak kemat jenguk blek nama boleh ngilong ke bab jana gitu kata
Bapak lagi persang ban kongu ya ka ngin pen ken ya ka. Ngam kret ngai kata ka outward righteousness. Bun gitu balik apa? Na jabar. Kret kam ta me ke inward. Ka jing im ka basyapo. Hadu ka no ngi sung thu ya ka jing paman ka jing ka basyapo. Ka pop ka la bab kro ngi. Mangi sung thu ka no ngi pen ken ya ka an ka jong blai. Ba dalang ngin persang dala dia. Nginam la ban yo ya kata ka jing pen ka jing pen sana khamat jong blai. Tu ka expose ki pop ka jongi. Ka pen I kata ka inability ka jongi. Bangin kamai ya ka hok. Laki kam ki jongi. Badai hang ni bu Paul orang ka Galatia la belai orang kum ka hukum ka nyat yangi. Ka nyat yangi sa kata ka jing ngau thu jong ka jing bam don jing kermen. Kata ka despair lali ka misery. Ha ka jing im ka jongi. Bagi dia mangim lati ngadai unong pop ngapen ken kapen rem ya nga persang ban im ngamla kapen rem ya ngamla ban ko ngu janaya kada kanu ngalentingan le ka hukum kapen I ya kata ini. But amdai tang baka drive yang isata. Henry kapen I yang ido badita Chris marway. Naka banganta bangin yo ya kata ka hok kabaon pingsan yang iya kamat. Jangan boleh. Tetap kalau kau kanoy kai, kering ini siya ukres. Ulay yun di ukres. Ukres ula im jana ya kajing im kabangim laban ni. But simply mean ula ko ngu ya kabangim laban ko. Wala na daw kahukom ko ano pimla pek chute bala na kabanta jong pi. Halangim sung thu ko hukom nginam sung thu. Balay ba ngidong kampalat yo nong pedem ha kajing im kajing. Dan nangis suatu ba ya ka hukum biblically ngisuto ple ngamla daga jong ngamla daga kamba bhag ngamla daga jingle ngamla daga jing persang ka jonga ka hukum ka pen I ka daga jong ka pen rem yang ni nong ngisung gi transgress ka pen ken hukum adu ka nong ngisung thu ya la ka jonga jing wat ila di ngade nong sarai bentah adu ka nong ngisung thu ba bun ki ka jing ka jong alam daw Chris plo na kaliang ka jong nam dan ke bala pengkesan yang kamat ngam laban kamai ka hok dak daladi Chris lawan ula im ulang bakhlempok ula ka ngo janai ka hukum ka bang laban ka ngo ula im janai ka jing im ka bang laban im badehang nim ka hukum ka kedau yang ni syau Chris ka pedi ka jing pang ka jongi pedi ka jing pamla ka jongi ba kedau yang ni syau Jesus Christ. Badehang ni bukal bin ong baka ka kalau kum ka mirar ban ring ya unong pop syau Chris. Bapak susu yang bagi nang kami ya kajing ke banau. Balik ka hok ka bola kamai ka bola im na ka banta jongki. Nga daw kam nang me kam no. Baka kum ka kati alai at sa gom ba ka hukum ka point forward in ka kadaw yang siya Jesus Christ. Taha ka jutang ka barem da chipo ki aspect of the law. Kum ki jingkenya priesthood tabernacle kita akan jutang ke baru gitu kita tang ke serngio iba point forward yang isya ke basisya ke basyam ha uji sukres point forward yang isya ukres yang isya ukres so man bagi wan ke tempel man bagi pendap iki ke tabernacle gitu gijene kita baru mendai bagi sania hakatu kisania hakata ke baga tu gejingle gejing kedau kisah kama kisania hawe how u promise Messiah kumulo mangingi pai ni pet sedia ni ke bau mes ya Allah pendap lo gadik na ka pendap likewise haga jutangga berdem man bagi wan kata ki pendap iki gejungki mendai bagi sania haga gejing pendap gejung gejingle gejing kisania haga ta ka promise ka jong blai ba unsa pa yo no pendem na ka banta jongki ka point forward syau Chris. Wadena daw ba Paul ong ba ka hukum ka pen kre ya kelenti nakam ta ka jingwan jo Messiah. Ban pen I ya bangi don kam ya ka jinge bat ya ka jingsos pa. Takam tangi I ka transition. Aka Bible. Naka hukum siya ka jinge. Ondaw Jisu lawan. Ki bange kim don shu hapo jong ka nong higay. Ngakaban pulih gini hagat ko ba arfu sang ngom ni. Hendray menta balawan kata ka jinge. Ondaw Jisu lawan. Tumot believers are no longer under the tutor. Kabamot ka hukum hendray menta balawan kata ka jinge. Nyim long shu hapo kata ka nong higay.
Kani kamut ba ka hukum kalong ka besniu. Bon ba ki namar ba ka kren kum ni ka mukum ta kalong ka besniu. Kam long ka besniu milas uthu ikata no mene kam dei ka besniu. Kada ka plan jong ublay baliw ay knangi. Kani so ka lo kam dei ka besniu. Henry kasyubatay bay ka kamram no hikay jong ka la pendep pendaw Jisu lawan. Te kum ta hau Chris menta lapen kesan yang da ka jingay da ka jing sumar ya ka hukum. Bat bahai kata ka jingmot ka jongpi. Kan perikot da ka jing ong jong Martin Luther. Ba ka jing temu ka bakraw tam ja ka hukum kalong ban penlong ikibriu ban long better Henry ban pesutu ikibriu bakilong worse. Ban iya ki ba ikipop ka jongki. But daga jingtip ka jengki ye kata knang bagi kan pelong ki bagin long ki beri ba sngoret ki bam dan jingkermen ki ba pat ki ba pra but badaga ni on ring ki bagin wat ka jing how ta kan ubala pendap na ka banta jongki som dai shu da ka jingle ka hukum nama ka jing tmu ka jong ka ban pen Ndrei ka ban ringing siya u Jesus Christ. Sada para bangit ya kani ka popidang persang adalah di banyo jing penem. Ngalak jeseng lapin baptis senga ngalak imba. Ngalak le kita kikam niam kikam rukam banyo ngalak persang ngalak le lut kat ya ka ba ong nga bangan le kanang ba kan pinti kena ya ka ba mcuko ka jo. Kila bakla bet ya ka jing im ka jupi ka besupo. Hado kat no fisong ku filong fall short na kata perfect standard baka holiness ka jong play. But day na magdabu Chris buha panwan hi dalish ka pertaiban ya kata ka jong ka bangim laban. Kanang da ka banget on ay ka hok ban ay ka tipung kesan iyengi hakmat jong play ko pa abakoy. Ban pediang yengi hakmat jong pa ban pen kesan yengi hakmat jong play ko pa da ka jingle ya ka jinget how to Chris kan ubla le ubla na ka benta jongki. Sini aku Chris Marway.